Kajing kublay step ya pi baro ha ka kerteng utran Jisu. Kajing ya pusan na ka ktinu blay ha ka step kade na ka kitab Exodus kala nang ka balai ket khat ka manyo. Utrai lo ongru ngalayo i shisai kajing sitom ki beriu jonga ki bahakari Egypt. Bangalayo asngau i kajing lenyar jongki na mar ki sodar jongki. Na bangala tip ya kajing sosi sat jongki. Ki kun Israel ko masaus pasnem. Kilamat ikajing kordit ikajing ketang kajing syale bomday kajing syale donbor bat kajing syayu roj hagis imparo bat kinong Egypt kumta kila lenyar kila ud kila ketang kila kordit hadu kata-kata Henry Ublay uyo i ya ka ei ka bakimat kisem yo sngau ikajing ud jing lenyar jongki badu tip biang hadu katno kajing ketang ka bagi layai lingba kom tau la wan jingo da ka ba ula wan pau ho Moses bat ula ong ba yo i kajing stom jongki yo sngowi kajing nyar jongki bat utip i kajing sosi jongki le se dona pring jongi ru piai lingba kajing janjar kajing sitom ha kajing im jongpi pimat i kajing sosi bat pik lenyar marway pi ut marway pi knyum marway pi sngo ktang marway Henry tu tip ba ublay yo i gajing stom gajing janjar jongpi wala dom dan ba tip ye gajing sosi jongpi ublay tip ba yo i bat ru yo sngo ka ei ka ba pi ut ka ei ka ba pi ktang ka ei ka ba pi dwai sha ublay yo sngo ya kata ka Bible ka ong kitab Genesis nong bakat Henry haba ka hakar ka syakri jong ka Sarah kala syale bomday hala ka kala syale teng hala ka jong ka kanrat kala pet no na ying daga jong so ktang ba daga jong so mong Henry halenti kat ba kadang yai angel try lo wan pau haka baula ong ko hakar ngan penroyo sembai jong pa haka ba nam la shu ban nyau ye ka jing bun pat jong sembai jong pa pala pun kun pan kayo kun bat pan kerteng ya u Ishmael ka wan na ki atli ki ktin Hebrew Ishma ka bamot layos ngau El ka bamot ublay ka jingmot kalong Ishmael lani Ishmael kamot ublay wala yos ngau ublay yos ngau wi ka jing ut jilen nyar jong ka hakar bat kumta ka hakar kala kot kerteng ya ta ublay ubala kren ya ka ong Elroy kamot ublay uyo i ya ka jing yai lenti ya ka jing im ya ka jing mat jing shem jong ka hakar bat kumta ublay ula wan jingo ba ula kular ban kerku bat ban panroy u sembai jong ka u Ishmael la yu tu rush pang ka hana kalong ka briu ka balengki kala sya keren iben halaga jong ka para tengah bakala ketang namar kamla ban pun ban kha Henry try lawan jingo ya ka kala pun kun bakala kayu kun bakala khot kerteng u Samuel ka bamot ka ong na bat nau try ngalapan da shisha ublay yo i ya kata gijing janjar jong ka hana ya gijing ketang jong ka gijing syale bomday jong ka ia gaji syapit po jongka bat ublay sya baka hana kan kitsa ya kata ke jing janjar Henry wan ban kerku ya ka bat uyo asngau ya ke jing yam ke jing jau umat jongka uyo i bat komta ula penlong yus ya ka po jongka bakala ban pun bat ban kha Bible ka yutu ru syapang us Samson ubala don hapring ke jing sliang kabula day ban yap at ban kalon yap na ke jing tenrang namar umdan hakata ka them hapo lehi ukaang sya ublay bat ublay ula pan pedang ya ka khandau bat komta ka po liu kalami ula di ya ka ula sngau pangan ula sngau yo bor ba ula ai kerteng ya ka jaka en hakore ka bamot kapung lani ka po liu jong tau bakot karpat kabamot Samson umot ban ong ba ublay yo sngau yi ka jing khot karpat bat ublay yo i ka jing kortit jong na ka jing sliang ublay ru yo i ya ka ei ka ba phiyai lengba
utip i jing so si jong pi bat ru uyos ngau ye ke jing tuai ke jing ut jing nar jong pi mit la bat snge kumta tu ngej hau trai tu pai khamat chu tu khat karpat hu bat kumta play un wan jingo i ke jing im jong pi ru ku play shibun play un kar khu ye pi baro amen.